Ka jingmut ka jingpyrkhat ka dohnud ka mynsiem ka jong nga. Bad nangne kan sawa sa shisien pat ka jingkyrmen ïa ka dong ka thaiñ Ri War baroh kawei. Ngin ïa pyrta jam bad ngi ki nongïalam ha kane ka por kaba mynta. Kita baroh kiba shong shane kin hiar lang. Wan hiar lang, nai shong shito shajrong. Ngin ïa don bynta lang. Ale, ale, kita kiba ïeng sha gate ruh. Lada ki dei ki nongkyrshan Prah, ale shane. Ngin ym ïeng. Ngin ym ïeng shito. Ale ngin ïa don bynta lang. Tang khyndiat por. Kane ka dei ka jingjop jong ka jaitbynriew. Kat shaba ngi leit, u paidbah u mih. Haba u paidbah u kwah, ym don mano mano ba lah ban khang. Dei ne ym dei? Haba u paidbah u la kwah ïa ka jingkylla, ym don bor pisa, ym don jingpyntieng ko tympan kiba lah ban pyntieng ïa ngi. Ha kine ki sngi ngi la ïohsngew, don ki MLA kiba la pyrshang ban byrngem ïa ki nongbud, ba peit mo, phi tang shu kyrshan Prah lane shuwa shuwa, phin brut baroh san snem, ani. Ana brut. Balei lada ym ïoh ïa uto u MLA ïap noh? Mynta san snem. Katne ngi im shitom, ngi trei shitom ruh, dei da ka jingdon ryngkat ka jong U Blei bad ka jingshaniah ka jong ngi ha U Blei, ko ki paidbah. Namar kata ngim dei ban sheptieng ïano ïano. Lada ngi dang tieng, ïoh ngi duh skhim, ka pyni ba ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka dang shah teh mraw. Ngin pyllait luid naduh mynta ïa ka jingmut jingpyrkhat. Ngin phai sha U Blei, ngin ïasaid ba U Blei un plie ka lad ka lynti ba ngin saiñdur ïa kata ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi, ba ngin leit noh na kane ka pyrthei da ka mynsiem kaba hun kaba kmen ban i ba katai ka lawei ka shngaiñ na bynta ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Te kane ka por ngin ïa pyrta lang ba nga lai sien lai wat, ngin ïa ap ïa kitei kiba dang kham, kiba dang wan sha kane ka jaka. Ba ka por ban pyrta ngin da rah kti shajrong ban pyni ïa ka jingpynskhem, ïa ka jingmynjur bad ïeng skhem, ko ki paidbah. Ngi ngin duwai na bynta jong phi, phi duwai na bynta jong ngi. Ngin ïasaid markylliang bad U Blei Nongbuh Nongthaw, uban kyrshan ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi, ba kan ym don pat kano kano ka jingbakla hapdeng jong ngi kum ki nongïalam bad kumjuh na ka liang ka jong phi, ko ki paidbah. Te ha kane ka por kaba mynta, ha kane ka por kaba mynta, ngin ïa pyrta lang bad ngi baroh khoit ha kane ka por lai sien lai wat ïa ka shap ka jong ka party kaba ngi tip baroh, ka party Prah, kaba ki khyllung ki khynnah, ki paidbah ki ïeit eh mynta. Ai ba kane kan nang rhem ha ka mynsiem, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga ka jong phi. Long ma phi ki trai jong kane ka party. Wat ong kane ka dei ka party u Bah Ardent, lane ka party u Bah Adelbert, lane ka party u Bah Bright, lane ka party Doctor, em, ka dei ka party ka jong nga. Namar ka dei ka sur ka jong u paidbah, the voice of the people. Mynta phi don bun kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah, kiba pyrshang ban kynthoh ïa ngi ha ki social media. Ngim donkam ban jubab, u paidbah u la jubab hi. Namar ka dei ka seng ka jong u paidbah. Phi dei ban long kumta nangne shakhmat, ko ki paidbah. Ka thma ïa ngi mynta, nga kwah ban ong, ka thma ïa ngi mynta ka la nang jur. Ka thma ïa ngi mynta ka la nang jur. Ngi ngin ym hap ban ïaleh pyrshah tang bad ki seng saiñ pyrthei. Don ruh wat ki lad pathai khubor ha kine ki sngi kiba wan sha ki jingïalang ki jong ngi, kiban peit hangno don jingduna, hangno don jingbakla, ba kin pynpaw sha u paidbah ban pynsngewthuh bakla. O, mynta ka sngi te nga tharai kin ong kumno, namar ki shu ong u Bah Adelbert ngam ju i. Ki don kum kita ki lad pathai khubor. Khnang ban ong imat u la ïapher jingmut u Bah Ardent, imat la ïapher jingmut bad ka party. Mynta Bah Ardent pat kin ong kumno? Namar kata ngi hap ban ïaleh pyrshah. Ka long kaba sngewsih. Ym dei tang ha kiwei ki ri, ym dei tang ha ri India, wat hangne hangne ki don kita ki fake news lane kita ki paid news sha kiwei ki jylla. Ai da ka pisa ban pynmih khubor pyrshah ïa kito kiba pyrshah. O, lada kata ka long kumta hangne, ka dei tang ma ngi paidbah ban long kiba stad. Namar kata ka daw, kumba ka long mynta, wat sngap sha diang, wat sngap sha kamon, wat sngap ïa kito kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla. Hynrei pynskhem ïa ka nongrim. Ngim pat shukor, ngin ym shukor, ngi lah ban bakla khyndiat ha ka jinglong briew, mo, ngi lah ban mih ine ita, hynrei kam don kano kano lehse kaban ong ba ngin thmu kaba sniew. Dei don shibun ki khnam kiba la thew pyrshah ïa ka Voice of the People Party. Tang saw ngut ngi dang don mynta ki MLA, katne mynta ka sorkar, kiwei ki seng ki pyrshang ban ïalam bakla ïa u paidbah namar ki la tieng thot thot ïa ka jingkylla kaban wan. Namar ngi la dep ban kular ïa u paidbah. Lada phi kwah ban tip haduh katno la lute ka ri ka jong ngi, buh ïa ngi ka sorkar, phin sa ïohi kita baroh. Namar kata ngin ïeng skhem kum ka jaitbynriew. Namar kata ka sngi kan poi, kan wanrah ïa kata ka jingkylla ha kane ka ri ka jong ngi. Mynta ngin pyrta jam noh bad nga, bad ngi lang baroh ha kane ka por ïa ka shap jong ka party. Ba ngin dei rah kti shajrong. Khnang ba kine kiba don ha ki lad pathai khubor kin i ba u paidbah hapoh Pynursla u la tuid, un ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa ka Voice of the People Party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien mo, Bah Sohon. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei shibun, Bah Ben, ïa ki jingkren bad ki jingpynshai jong phi. Nga ai khublei ïa baroh ki paidbah kiba wan na ki dong ki thaiñ kylleng kylleng, kiba wan ban pynshai, ban ai jingkyrshan ïa ka party. Bad khamtam nga ai pynpaw ka jingsngewnguh ïa u rangbah shnong, ïa ki rangbah dong, ïa ki nongkitkam jong ka Sport Club kiba la shah sngewbha sngewbha ïa ngi ïa kane ka madan. Sa shisien nga pynbna ba kane ka jingïalang ka jong ngi ka la wan.